lingkot nam ta kapor kawi ke kendro ka baning kong ka bangi don kam ban teipat manta kadi ka long yeng ka long sem nim la ban len ye ka jing sator jing ki long yeng long sem ka jing jot ka jing pra jing ki long yeng ki long sem te kala don ka jing ka no yo shin rang mo bo shin rang jing tum ta shin rang jing tum ta tinga i ba ka long shiliang tin ring in hapan wa dia ka daw kadai bandon ka daw ka baplong ba ki long yeng long sem kan tron namar ka tang ibu ka mat ka baning kong e kan jing pen klan ye ka jai bari ka dei ling ba ki long yeng ki long sem stang dala rempe pe hang tu ni sedang ban kedau kendiat ban kedau linti ba kani kalong ka baning kong ka kenro dengi la ban tei kani ka kenro ka baning kong ban pen klan yang ki long yeng long sem khasi ka ba ar pat kamat kadai nalakashnong mo sedang nalakashnong kani pat ban pen ka sakwi ka kenro ka ban pen klan ye ki dor barshnong ban pen ko bor ki dor barshnong ka dor barshnong kani ka wake institution ka bala jia dying ye ki por ki ba khamen shwa mo haba ka dor barshnong ka klan urang barshnong u long u bakang u badon ka jingki kli ka shnong ka bet ka biang ka don ka jingi buram ka don ka jing shapting buram ya ka ta ka boshnong ba ki ki pet ki renti ngila ban ile persha wa ki jing sniu pet ki jing sniu kum ba ka long manta pi pet ya ka jing jelai jung drugs pi pet ya ka jing jelai jung ka kyan pi pet ya ka jing jot jung ki samla namar kim dan yenu ban shapting men sha por bang dang khna mangi ka boshnong ka khlan tingin hap ban tei biang sai sien ya ka de ka kanro ka ba khlan kini ki artli ki kenro ki bedon kam bat ko pat ka mat ka balai ka long ban wanra e ka jingetli hap reng ka jai bre ko jing ni hap ban smuthu bangi long ka wei ka jai bre kum bangala pen pau na bai tu ling kot ling kodop bat bangala yo ban kren ha ki la pathai ko bor ha ki ni ki si nang ta ki ni kin ti jinglong ki babha ki jingi kum ka jai bre ka akor ka borom mo ka jing tre shitom kini gini kita ki virtues la ni ki qualities ki ba u khasi u don men shwa Andai mentang imju ye thu khana ye ke jing bha ju khasi imju thu khana ye ke jing bha ka jing bri ni kren be tang ke belong negative ya ka jai bri ko jing au khasi jing late position late lash no kita ki dei ki jing kren but dena mar ka ta ka daw ka rukom ye thu khana ka bakum kata ka develop la ni ka tei ha ka jimot ka jing prakhat jing ya ka psychological problem ki samaj ni mita ki don ki suffer na kata ka psychological problem of the mind namar ble nadu na yeng lai osngo te ye thu khana khasi jingi ba kom ta li pois kani ka rung hakini ki hep ki baret bat ki san ha kata kor kom prakhat namar kata pina pe yu khasi yekini ki khana jingi ta ki i lip wrong kim i don ye ka ka pin pe ka permat jingi ki i du jingi man ki long insecure kim don confidence te ka ta ka de ka bangi don kam kai ban smuthu bakala de ka por bangin sei ya kini ki jinglong ki baba ban pen ka mau bangi don ye kini ki jinglong ki baba ngim la banong bu shinrang khasi boro long paling krang nga ju ong penshem nang no ku shinrang khasi ya ka parthai boro ka wei na yeng ka kami umi thli ulet ban establish hayeng jong ka lok penshna yeng ya ka lok ubu skuli ki khon upin thet kali upin kap pisah habang kum taw shinrang phela ba ka parthai utresh tom ka budang don hayeng ka kami ban yarap ba ka yeng kami kan kiu ha ka spa ka pho ban on do mi umi thli kani kat kum ka jinga je ko por nya ban bisa tingi pe don shibon ki banabar pat ki ba exploit ya kata ka jinglong ba ka diga ni ka ba ta le si yiki samaj ni ba kin so ba kai ka bangile le si ka ta yang mo ba ka pentron ya ka jai bri ha ka wi ki banta diki ni ki bangin ni kren bat kum ba kalong menta ka jai bri ji ka don apreng ka jing pang ka don apreng ka jing shitom te ka ai ka bangi don kam ban hil ya ka jai bri ka jing gidon kamban teipat ya ka jai bri jing gidon ban kamban klipat ya ka jai bri ko jing kata ka de jing angnot ka jing kam don gonu ka jing prakhat ho ki ba shapting ya ka ni revolution yo ka klan le si ka klan bor ka laban mo ka jing kan do ka jing mentoi shimet ka kom prakhat shimet ki kin thau ki nya ban pen thame upai ban renga ngai upai ba wi ha ka por bangi don ko mu president ha ki seng balang ha ka por bangalong ko mu mla ki por bangalong ki la i ki jing persang ki ba suor ki jing bat ngim de ki briu ki ba shim jing man toy na kata ka kam shakri pai ba ri de ki briu ki ba kwa ban pri sha ka pathai bangi long ka ta ka jai briu ka ban ka akor i kwa ban hakani ka mat ni bu e ko ka mat bangi long ki ba tro istom